so chi sin ha ka ne ka por ka ba ken ta ngi pen pau ka jing sngo ngo yo blai bat ngi ai ngo yo blai uba ba u blai uba i yanga uba i ye fi hallelujah ya ka bang i ka khti ka jong try ka ba kaner ka ba yarap ya ka jing em changa bat ka ba yarap e ka jing em ka jong phi long kum ne de ka jing yarap ka jong blai ngalong kum ne de ka jing yarap ka jong blai yanga ye phi parabat ke banget ke be how try Jesus Christ ngak wa ban ong ye phi la dau try unya yarap yanga ye phi la dau try don rengkat lembat ngai bat nga bat fi nganom la ban long kum ne pinom la ban long kum ne kene kade ka jing rap ka chom blai kene kade ka jing isnai ka chom blai kene kade ka jing baha ka chom blai kene kade ka bo blai pen pau shna ka ba u i yanga u i ye fi hallelujah ka por ka ba kordor ni yo akane ka por ba banta ye ka bangina shashkor bat ye ka bangina snap ye kata kade ka ktien ka chom blai ka ktien ka chom blai ka banga kwa ban pule hapdeng jong pi hakane ka por ka bakenta kata kadai na kitab jingruai sam udabit chispa khat pra da khat ka ba hanreu to pulilang bat nga baka ktien jo blai ka karenengi baka ktien ka jo blai ka kularengi baka ktien ka jo blai ka ongengi ka ba kumne snga utrai u hakaliang jonga nganom shapting ubreu ula banle ayu yanga kini kita kitin ke bala keren da ubelai ngitip bana ka katin ka jo belai ya ka bau belai udah persat mensem ya ka bau belai udah penkup bor ya ne ka katin ka jo bat nginget ya ne ka katin ka jo belai bat ngitip ba ka ne ka katin ka jo belai la de kata ka dok not ka jo pi la de ka dok not ka jongi ngitip ba ne ka katin ka jo belai kala long ro kata ka de ka wai ka tit snam ka jonga ka jong pi ha ka jing em jongi kala long dok bat ka long snam ka ne ka katin ka jo belai ya ka banginget ya ne ka katin ka jo try bat ka ne ka katin ka jo belai ha ka ne ka por menta ya ka bangi shash kor ka bangi snap ya ka bangin ta menta ya bangi shash kor ka bangi snap hakan ka por bakanta ka baka kran yanga ka ba kran ye pi ka ba ong ngi kum ne snap utrai udon bat uyeng hakaliang jonga bat hakaliang jong pi bangi ngimde ban shopping ngimde ban artatien namar ngitip udon uba kham kraw bat ngitip udon uba kraw halor ki bakrao udon hakaliang jonga udon hakaliang ka jongpi la de piman ike jing what shapte what kuslai ike jing what kurmar jingmut ike jing ka pimat ka pikendu ka jing ka jongpi what pen katang men sim ki jing ka pikendu ka pimat ka jing ka jongpi na ong pi ke katien ka jong try ke keren ngi ka ka por ka ba menta udon uba kham krao haka jing jong pi bani ni ke jing jong pi bani ke jing yale ka badan ka jing jong pi uni uba kham kraw udon haka liang jong pi uba kloi bani rap ye fi hapadeng ke jing uba kloi ban sngosen ye pi hapadeng ke jing ka jing yale ka jong ka jong pi ukular ba uang ba ngano me kun suat dalile unom me kun suat dalile udap kular badon ke jing kular ka jong blai ngandon ringkat lembat pi hadu bangin dalit no nang ni slak do pertai kata nga ketin ka jo try yang ai pi ka ne ka por ba menta nganom syapte pimde ben syapte haba wan ke jingpang ke jing shitom ha ka jing ka jong pi what syapte what kuslai what kurmar jingmot don uba kham kraw don uba kraw ubala ban pengkia ka jingpang jong pi ubadan ka bor ban pengkia ka jingpang ka jong pi lada ka longing ka longsam ka jong pi ka don ka jing kurmar bam dan jing suk jing hon hallelujah ublay ong lada pin ai ja kai o bu unwan ha ka do not ka jong pi un yen ha ka liang ka jong pi ye ka ying ka jong pi ai ja kai jisu ublay ba kraw badan bor unyo ban chen shar ya ka yin ka sam jong pi uno ublay jong ka jing suk bakata ka jing suk ka jong o da kata ka jing suk sim ka jong o da kata ka burong sim ka jong o un chen shar ka long ying bat ka sam ka jong pi hallelujah
udon ka liang jonga udon ka liang ka jong pi what shape ting ki breu soitan unle ayu yefi umla ban le yefi namar ngi don uba kham kraw don uba kraw haka liang ka jong hallelujah ngi kemen ngi snyo kemen ngi shem yu blei ba kraw bor ngi yo yu blei ba don bor ngi ai ngo yu try ngi yo raga kabu ka balai luit ban shekriyo ban yo ban mane yo ban pen kraw yo ban pen don borom sim yo ban pen snyo bahai uro ngi ai ngo yu try hallelujah ka borom ngin ai shu blai ublin nekar kui fia ka nekar por ba kenta namanta ka borom jong blai amen